Keblai pi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Hadu shilak ngut ki ba na gabri unyau trem kilawan ban ai Jing Kyrshan ba Ardent mela besayomon bad yo sngo na kinong yalam VPP ayu kindan ban ai jibab iki ba haba ka sarkar kala khot ban yakran ban yapen thamai biang ya reservation policy. Kate kamat reservation policy belava ada ke VPP badet shimbentai ya ke jingyatai bela pha shithi ha ke sin ba ar ya ke VPP ban ai jumut ha ke expert committee balakli da ke kong amprin emling do kum ke shongknor ya ke bela shimbenta da baro ki sengsan perthei kumban shipin kan mau ha ke jingyalang baningkong jong baro ki sengsan perthei kila shimbenta lun Hapreng ke jingelang jugisan perthei belalum do konrat kisangma kinong yalam ke VPP kila mi jendat no namar kim yakren ya ke reservation policy. Henry ki yakren ya ke reservation roster system. Nadu kate kesengi keseng VPP kala pelong ya ke jingyaki da ke jing syatngan da unong yalam rangba uba Ardent mela basa yaumon hadu kesengi ke bakendai. Tad hadu kesengi jingelang expert committee ke VPP kam syamlalit shimbentai ya ke bela pelong mensengi ningkong ke arkondai teri ujimang. Ka sarkar jila ka lapha da ka shithi ya ka VPP ban wan shong jingelang ha ka sin ba ar kumta ka seng VPP ka let shong bat yeng scam ha ka nongrim ban penthamai ya ka reservation policy ya ka bala mi kman da uba bright stowell mar banyang MLA ka maulai u Dr. Ricky Singh secretary bat u Dr. B Mar Boy vice president kat ba uba Ardent mela besayomon usa bat ki ba ban ab ya ka jibab ayu kami na ka expert committee ha ka jingelang jong ka expert committee bashim bentalang da ka VPP ka jibab ka bami kalong ba ka sarkar kala pediang ya ka jingyatai ka ba bha wat habaladon ki bakran kelan jalabi ka VPP kam pendem ka yengbet ya ka nongrim ban penthamai ya ka reservation policy hadin balami na ka jingelang kinong yalam VPP kilawan ai khubor ya ki ba ka sarkar kala pendem tedong hakamat ka VPP bat priang ya ka jing ai jingmut bandon pat sakaway ka committee ka ban khli kerpang ya ka te ka reservation policy ya ka ba on kenthop ya ki ru shampang ban pet benya ya ka te ka kam ka khubor basngau tenat na ka expert committee ka dei ban lumbiang ya kita ki jing ai jingmut bat on shongbyang ha ka jingyelang bat on ra sya ka sarkar ya thu u Dr. Ricky Singh